La goi ei ta bukor le, samla trai. La goi ym dei le, peit. Boss le. Am ngan ai loudspeaker ho, ngan ai loudspeaker. Hello. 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 Oi bro, oi. Hello. Oi bro. Oi, Bakit. Oi, oi. Ei, nga long mut ong ba ka jingrwai mynta ka la mih 5 baje janmiet mynta ka la mih. Hooid, hooid. Te nga mut ong ïa phi ba sngewbha ban ong ïa ki baroh ki paralok mo ba phin ïa share ïa subscribe ïa thar thar beit mo. Oh, hooid. Thar thar beit wat ai lad. Oh, mo. Hooid, to, to, bro. Hooid, hooid, to, bro. Da jingrwai jong phi ngan kyrwait, da jingrwai jong phi ngan kyrwait mynta ruh. To, to. Khublei shibun da te, bro. Sa ïarap lang ban share, ban subscribe. Hooid, hooid. Like, share and subscribe ïa sngew, bro. Hooid. Hooid, to, to. Khublei shibun, bro. To, to. Khublei mo. Hooid, to, to. Bye. La goi pynthut la. Dei dang ka don samla dei ba kit skren kai ho. Kumba shu dang man rubor. Kumno paralok phi ïa long, nga kmen ngan pyndon na ka met kaba koit ba kiad, Blei un don ryngkat bad phi man la ka por. Kumba nga dep upload next week katu ka video jong nga mo, hapoh ka channel jong nga. Ba nga dep upload, ba nga kan sa release mynta katu ka jingrwai. Ka la release mynta ka sngi ka don, sa leit check ka link ka don ha description jong nga. Bad ka dei ka DH channel. Sngewbha like, share and subscribe lem ïa ki ba kin da pynmih thar thar kiwei video mo. Ki jait kiwei video da phi support lem ma phi kyrshan sngewbha paidbah. Ïarap lem bad support lem ïa ki. Khublei shibun. Te ngin leit ban check nang mynta namar nga ruh la kwah peit palat ïa katu. Namar nga ruh nga don bynta lang ïa katu ka channel. Khublei shibun ïa ki baroh. Bad Blei un don ryngkat bad phi man la ka por. Khublei shibun.